Hao pra. Hao pra. Hao pra. Kublai Shibun, Kublai Jargo, Namta Jopi, Wei Baro. Kibedon Saudong, Jogane Galempung, Haganiga Janmi, Kabamanta. Ngai Kublai Nakamta, Shonkuno, Jogane Jingalang. Iba Penya, Yaganiga Jingalang, Haganiga Janmi. Yaki Kentien, Priang Snow Bahab, Kentien Kurku, Kerdok, Kejopi. Nakamta Jonga, Kuntama Pangana, Mandiang. Haganiga Jaka, Haganiga Rensan. Nakamta Banyak Kren, Bamtat Snow, Berpenito, Penjopi, Wei Baro. Oh, Ngai Kublai Ru, Nakamta. Kinoket kam jaka Voice of the People Party dapat nongkuar unit kibalai trish tamat pensim naru President Secretary kinongket kam kibaran po joka kidikot kinoing kershan baye ban hoy kam tamru ya pigway pat kibapat samla ay ya kershan ya Voice of the People Party agani election kabaladap ajing kublai kalong na kata jopi baro ay kublai ru na kabanta ya mele berum jongi ibala pelai ya kapor kabakodor ban ya don rengkat bangi ya agani janmit Yisngau banong bakum ke senong maulai ngilong ki badan pak aduh kata-kata haga bangila jit yau MLA haga ni katem ke pamenta om tang baulong tang o MLA jok ke senong maulai ka jongi jok maulai constituency jongi rei MLA jok maulai la ya keleng saudong jekiri lum kasi jantia bat shadu shakaro hills na ka banta ban lai ban pensngau ya gimat bat ke jingfu jok Voice of the People Party ban na ka banta ru bagi wei pat ki para rok ki para snam joka jai bagriu ka jongi ki badan hakeleng kiri long kasi jantia ki don kam na kamta jok i banwan ban ai ka jing penshai ban ai ka jing shngan na kamta jong ki wei pat hoi kham tam na ki badan ha ki banta khapun jong ka ni ka jala ka bi ka jongi ai khu blai ru na kamta MP badan buram jokam Shillong Parliamentary ka jongi iba Watam pat semula yang kepada dan rengkat akan dengan janmiat ke pemerintahan. Menerai tidak ada nak nanti bat nyoru yang kejingkran kejing pensai. Nagala yang kejong i anda habai lepoi hagan dengan jinglang ke pemerintahan. Kejing koplai galong naga benda jong i. Watam pedang jong kejing pun kam menerai pelai yang kapur. Banyak dan rengkat bat ni kipai pa ngau mulai kibadan hagan dengan janmiat ke pemerintahan. Kejing koplai ke ba leidru naga benda kedar par senang mulai nang kuar. Lalu orang ba senang hinong kekam jong ke senang barok. Bat yang kedor bari baru kawai. Dah kecing sebon, dah kecing keluar mesim. Lah yang kena galat, yang kebanyak penpelong, yang kena kecing alang. Ha kena kesenong kabai ke jongpi. Kemudian sibon kena kapan pau yang kena mesim. Jong kecing kecing alang kawai, kecing terelang. Nak kata kapha kami keroi kapar. Bat nak kapenta bat kentiu. Ialah kacang keri, bat kacang keri kacangi. Oh, ai kemudian kamtam nak kapenta jongpi kipai ba iwei baru. Kat kimedan nak kena kelempung. Oh, kibadan ru hakilan tiya kibadan sya kacing temu. Banwan sya kene kajing alang hakane kapor ke pemerintahan. Ai kuplai nam ta jongpi nado kilong keme kilong kapa kiriu teman. Haru ipiki para samla bat ki hak kena kibaret. War pereng jong kajing kriat, war pereng kamiet. Mere bila pelai hakane kapor. Banya dan rengkat lang bat ka Voice of the People Party. Kacing dan kajongpi. War pereng jong kajing kriat, war pereng jong kamiet, war pereng jong kajing pun kam. Mere bila pelai hakane kapor. Kalong na kum ta ki dauba jong kajai beriu. Na ka benta Banuan rak yang kalawai ke pasingan jom gikun gikti ki para ki persa ki kun seo ki kun miao ki jonga ke jongpi beli sibun nak kata jongpi wei baro iyang akan ke por nak kata ban pen itu apa jongpi oh dan nak pedang jongpi ki bala itu itau ki bangilai kedu ki kam ki bapun ndrai don ru ki bangidang long temai len ba jokane ke janmit ke pemerintahan kadi kalong kelak ke kapu ya ka bangilio bani itu iwei pat Kakarteng ke jonga kalong kumcu balapan pau du syong kenar syakmat. Ba Edison Karunoi. Asyong asa angtai po kesenong motor kabadon marsenda bat ka skol pa nehu. Kita kilong gijingpen itu. Ki balangkat nakalang ke jonga hapdeng jongpi ki pai ba nong syong sinang ba e jok kesenong maulai na kuar. Bat hapdeng jongpi pai lang bedon hakane ke janmit ka pamenta. Nasngo banong bakum kesenong maulai. Yang sengau deju ia kapan pensengau ia ke nongrem jaka Voice of the People Party namar lesi bila abanong balai ngikran kumta wat akan kami kepada kapor jong kecing pensai pai ba ia ke nongrem jaka party bat kumcu rui gimat jaka jikon ia ke election henrai kadau kabangi yang sengau deju ia kapan pensengau pedeng jongpi ia ke nongrem jaka Voice of the People Party dai namar na pedeng jongpi ki pai ba nong syong senong jong senong maulai bila ai ia ke jingkershan ke papura yang Voice of the People Party lek ba kini ki artli ki election ki beladap hak election namali
Bila ai ka jingkershan yang nam tam mahdu arpon sawajar vote. Na kamta o kartong jaka Voice of the People Party iba longru MLA jaka mulai pamenta iba Bright Starwell Marbanyang. Kajing ai ka jongpi ka arpon sawajar vote ag election MLA. Kala penlong bagi way pat ki parado ki parasnam ki snang ki badon hagi te girilum jaintia haga thamri bhai barsha ki benta jaka wes ka sihel bat is ka sihel bat ki benta baro jaka bri hunya utrap bakin yo ya kata kan mensiam ke jingham ke jongki namar balai yo i baka snang maulai ka phai khamat ka ai ya kata ka bor ka baklain haga Voice of the People Party dai namar kata baka ni kala air jaka Voice of the People Party kabala mi house nam arjar arpulai kala hair saudang kala par saudang keleng girilum khasi bat jantia bat dai daga jing ai jongpi ya kata ka jingkershan ka bapurai ka Voice of the People Party baka baki weipat ki parado ki parasnam ki jongi ki yo ya kata ka jingkerman wat apdang jong ka jingdo jingkerman ka jongki dai namar kata hak election MP i baka ni kala air ka bala be na po snong maulai kala hair saudang jong girilum khasi jantia bat nila yo ya ka jingjab ka badan buram hak election MP ha ka ba Dr. Ricky Ajay Singkan ibalong kertong jaka Voice of the People Party ilayo ya ka vote ka baklain ka ba he ado ka dakata bat kalong ka bahado henriu lak duna ka vote ka pamangilai kani ka dikal air ka bala be na ka snong maulai ka jongi namar balai babaro ka jai penriu baro ka lenggari khasi jantia ki phai khmat syak ka snong maulai ka jongi namar ka maulai ka de but lum ka maulai ka de klong snam ka maulai ka de ka jabi ang jong ka jai penriu dai namar kata habala khi na snong maulai baro ka wei ka ri khasi jantia ka yo em baro ki jai penriu ka jongi ki snow hem mensiam ki snow em mensiam lada ka snong maulai jongi ka shong snap jar baro ka wei ka jai penriu ka dan preng jong ka jing shong ir dai namar kata habala khi ka snong maulai how arjar arpulai hi lom baro ka wei ka ri khasi jantia ba ai ya ka jingkershan ka baklan ya ka Voice of the People Party ba hak election MP ngiyo hadu kumbasan 100% kita ki ba ai ya ka jingkershan ya ka Voice of the People Party ba tang kumbasan 100% ki belai ban ai ya ka jingkershan ya ki wei pat ki party bat ya ki kertong shibat dai namar kata ku ki pai ba Isngau ban ong hapdeng jongpi baka Voice of the People Party lemba jokane ke janmit ngim sngow dan kamshu na kabanta ban pensyai ya ki nogrem ke jongka namar baro kumba lai phau hajar pil ai ka jingkershan ya Dr. Ricky Ajay Singkan hak election MP dai namar kata ka ni kala penrong hapdeng jongpi iwei ya kata ka jing sngow thu ka ai ka Voice of the People Party ka ai ka nongrem ka jongka ka ai ka jingtmu ka jongka na kabanta ba mi syakmat banyak khon ya ka election Henry tangkum ke jing pen kan mau pedang jongi iwei tangkum ke jing pen kan mau biang sashi sien ya kan nongrem ke jongka lengkot ngan su pensyai pedang jopi ngan su yathu pedang jopi ka Voice of the People Party ka yang halor ka juk ka nongrem nadu balas tang ban seng ya ka hadu menta bat hadu ki pateng ki bandangwan kam syam la kala ya ka nongrem ka baskem ka jongka henry ka yaine ha ka ne ka juk ka nongrem bat on dah barakot ka ne ka election MDC ki election ki bandangwan Nakawai ka por, siya kawai ka por, na way usnam, siya way usnam. Kaday halor ka juk, kamat bat ka nongrem, kabaskem ka joka. Kata ka lang, banwan ra, ya ka sensyar, ka kadar, ka sensyar, ka bakut, ka basupa. Kata kaday ka jingtmu, kata kaday ka jing angnut, jong ka Voice of the People Party. Day namar kata kuki pai babait. Nakaliang ka jong ingiwan, ya ka ban penskem sa yisien pat. Ya ka ni ka juk, katong ya kani ka juk ka nongrem ka jongka nang ba mapi ki pai ba nong kershan ai sa sisen ya ka ketika mon ka ketika diang ka jongpi ai sa sisen ya ka ta ka kop ka pong ka bor ka ikhtiar ha ka Voice of the People Party nang ba ka jingkerman bat ka jingkela kan long na ka benta kalawei ki khon ki kti kalawei jong ki para ki parsa ki khon seu ki khon miao ki jonga ka jongpi ba kan yo kalawei ka basngan kan yo kalawei ka babet ka babiang kalawei ka ba pernai wat apdeng jong ka jingdo jingkerman mereka Voice of the People Party kawan ya kaban terwa pedang jongpi bangin ai ya kata ka jingkerman ka baskam na ka benta kalawei ka pedang wan dai namar kata aku ki pai babi iwan ya kaban pensngau pedang jongpi halor kan ni ka benta balai ngi dan kam ya ka sensyar ka khadar ka bakut ka basuba namar baro shi kata ki pai ba
Kibadon hakaleng jong ka jela mi kaya ka jongi. Kidon na pedeng jong ka jingdo mensiam, kidon na pedeng jong ka jingno mensiam, kidon na pedeng jong ka jingret mensiam. Dai namar ba yoi baka senshar ka khadar kambet kambiang. Dai namar ba yoi baka senshar ka khadar ka her. Dai namar ba yoi baka senshar ka khadar kalong tangsilang khamat. Ya kibadon hakabor, bat ya kita gubom don hakabor. Dai namar kata kipai ba kibadon hakaleng jong ka jela mi kaya. Kidon na pedeng jong ka jingno mensiam. Kikwa ke terang Balla kumno banyo yang kesensyar ke kadar ke bakut ke basma. Dai nama kata ke voice of the people party. Kayeng kami na ka benta jompi ki pai ba nong song slang iwe pai iwe baro. Ban wanra ban ya ther ya kita ke jing ya kita ke jing jenjar ya kita ke jing khuslai mensim. Ki balaban hapedeng jonga bat jompi. Balai ba kesensyar ke kadar kambet kambiang. Kesensyar ke kadar kambet kambiang. Dai nama ke jing bangsa dari ke corruption. Dai nama kata hal ban kuat yang ini ke jingpang kabalaban yang ke jela ke jongi mentala lagi pau telik Islam kayo kamat yang ini ke kenyang jingpang yang ini ujat jingpang ubala penkordet yang ini pai ba nong song snong hibarok away lada ke jingpang kadon nakamet ke jong ubreu ken mau bagi habdan kami yang dawai dibandi ban penkia ban penkoi ya kita ke jingpang ke badan apa jokamet ke jong ubreu dai nama kata lada ke jaj penreu ke jongi kadon ya kene ke kenyang jengpang kadon yang ni kenyang jengpang ubala penkordet ubala penring swai ring start ya ke jela ya ke jai penriu ngidon kam namar kata ban sumar ya ka kenang baka jai penriu kan yo kenang baka jela ke jongi kan yo khya sajisin dai namar kata ka voice of the people party kawan ya ka ban terwa pedang jongpi kawan ya ka ban terwa pedang jongpi idon ya kata ke jing temu ke jing angnut idon ya kata ke jing skau khia mensim na ka bantaban pen khia apat sai sin ya ke jela ka bai ke jongi ya ke jai bereu ke bai ke jongi de namar kata ngiwan ya ka ban pan ya ke jing kersana pedang jongpi iwe baro ai ya kata ka khor ka kriam ai ya kata ka kop ka phang ai ya kata ka bor ka ikhtiar ka voice of the people party kan mi syakmat la kalong ha election MLA la kalong ha election MP la kalong ha election MDC ngin yo bantrai na ka bata ka jing pha ka jing bit jing biang jong ka jai penriu idon nak ke por na ka bantaban pensyai ru pedang jongpi idon ya kata ka jing thu ka jing angnot ka jongi na ka bantaban ya khon ya ka election MDC jong news nam ubamenta hoi haka KHDC bat JHDC baro ki constituency nila penyang ya ta ki candidate lari ki kartong ki banya khon ya ka election balai ngile kumta namar yo baka ka senshar ka khadar ka badan nang te pa district council lagi tegi atli ki district council kalong ka senshar ka khadar ka bala khwan mentoi simet tang damanu remanu henrai kat baka jai bereu ka jongi kanang hap kanang her na ka por dai namar ka tangi don kam ya ka ban mi syakmat ban khon ya ka election khnang na ka banta bangin yo ban pen phapat ya ka senshar ka khadar ka badan hang te pa district council dai namar ka ta ko ki pai ba ba Isngau tho badai tanggat district council kabalong kata kasti lani kalat jingeda na kamta ka jaj benriu ke jungi ladang ngemla ya kaban pen bha ya ketika district council ladang ngemla ban pen bha ban pen jana ya ki kendon ki badan po jongka kalong le no ya kata kasti kaban ya da ya ka jaj benriu ke jungi long kumbangi brand no ya ka asyabar long kumbangi bu no ya ka kendong redon kam ban pen klan ya kita ki kendon ki baladon lupa don kam ban pen janai don kam ru ban thau shu ki lat ki lenti kumno ban wanra ya ki lat jingada na ka banta ka jaj bereu ke jongi krang ba ka jaj bereu ke jongi kalong ka basingai dai namar kata ngidan ya kata ka jing thu ka jing angnut ba on dah ba ma phi ki pai ba phi a ya ka kti ka mon ka kti ka diang phi a ya ka jing kershan ya ka voice of the people party ngin lai hate po district council ban yo ban thau ya ka executive committee hang te po bro artli ki district council nang ta ban wanra ban yalam ya kita ka district council bahkan long ka district council ka bakhut ka basuba bat ban yo ka jingkerben na ka mta ki pai pa nong song snong na bat dai hang te ka ban long ka ban thau thamai pat na ka banta ka senshar ka khadar ha ki snong ki thau ha ki et ki hima dai maka ka ban yada na ka banta ka khindau ka siap uput usam kariti ka dustur kadai maka ka ban yada ban ai kata ka bor ka ikhtiar bangin la ban traihi daladihi Nak minta ka khai ka patang ka tray ka kta bat kiwe di kikam
dai namar kata habang yo I hakini kisngi ki pamenta Shibun ki kam hakap dai namta ka kai ka pateng kanuk sala dangi phai ben petang te hiyo do I ba kumbah nyo pau besen labat de ki priu ki banabar jong ka jala dai namar bale kita ki badan apa district council kam syam la pendan kam ya kata ka bor ka ikhtiar ka jongki dai namar kata don kam bandayo ya ki priu ki ba ya ka jait ben riu om ki ba ya ka syuki om ki ban penlong ya ka district council tangkom ka platform na ka banta jongki ban kentiu syakiwe pat ki kerdan redon kami ki priu ki ban try met ben mensim na ka banta ban yada yala ka jong ka jait ben riu ka jongki na ki wei pat ki ching shaklan shop haki priu ki banabar haki bor ki banabar dai namar kata ko ki pai ba be ka voice of the people party kawan na po jongpi kawan ya ka ban terwa pedang jongpi kawan ya ka ban pan ya ka jingkershan na pedang jongpi ya ka jingkershan ya ka voice of the people party ka voice of the people party kan nom pen le ran ni pentikna Shispa naga shispa akan ega janmir baka voice of the people party kan nam penle ran ya pi ki pai ba no kershan ya pi ki pai ba nong shong snong jaka maulai ya pi ki pai ba jaka bri nyo trap nyuskum ya pi ki pai ba jaka jalami khali ahi baro kan nam penle ran rekan pelaj na kita ki baro ki balaban ki bala pensok kerdat ya ka jingbot ki jing perkhat ki jonga ki jong pi dai namar kata ngin mi chakmat hakan ega jing thabot hak arfoi terik ke pementa benai ban ya ka jingkershan ya ka voice of the people party ka voice of the people party ngingat skam ha ka arfu sau terik kum balalong ha ka por bangi nyau ya ka vote ha ka election MP hang tai pok pulo ha ba ki wei pat ki party ki wei pat ki lama jong ki wei ki ken hon kem shim ladon shu banut ban sei om sham ladon shu ban kawe namar la kawe tang da ka lama jong ka voice of the people party ngingat skam bahakani ka arfu sautrik jong ne upnai pamenta hang the pa moyong ngin nom yo isu ye ki wei ki lama jong ki wei ki party hendring yo I tang ya kalama ka voice of the people party kabalong kalama jong ka jaj ben riu kabalong kalama jong ka chinkerman na ka benta ka jaj ben riu ka jongi sashi sien pat pai ba ngong pen jopi ayu wer nga khat ye pen jopi ya ka chinkershan ka bapura ya ka voice of the people party ka jingjap kamlong ka jingjap chong ashimet ka jingjap kamdai ka jingjap tang chong ka voice of the people party ka jingjap kanlong ka jingjap chong I ki pai ba na ka benta ka jingbang sap na ka benta ka jing sensyaran bor ka bala sensyaran bor ya ka ne ka district council bat ya ka jala chong I barok away but ingat skam baha ka ne ka arf sau tarik kanlong ka lenti ka bathamai kanlong ka jing sedang ka bathamai na ka benta ka jaj benreu ka jongi bat nadu une usnam arjar arfusan en yo I ya kata ka jingkerman jong ka jaj benreu sashi sien pat kombadan ka jingong hapdeng jong lo obadum obadaka ya kanu ka jaka don ka singi ka basyat tungsan national dat jongka kalong ru kumju hapdeng ulo obaladum obadaka ya kanu ka jela ka jongi ya ka jaj benreu ka jongi don ka singi ka basyat tungsan national dat bat kata kadai ka voice of the people party kaban ya ka jingsngan kaban ya ka jingkerman kaban ya ka jingsai kaban ya ka jingrham mensim na ka benta jongi wei baro bat wen ya tahu bakadom ya ka jaj benreu ka jongi kadai ka sempriak keti ka jonga ka jongpi ka keti ka mon ka keti ka diang ka jonga ka jongpi dai namar kata ka sempriak keti ka jongi ka don ya ka bor ha ka arfoi terek ban wen ya tahu bakadom ya ka jaj benreu ka jongi bat ha ka arf sau terek in yo I ya ki jat sngi ki bai shat tang shan na shatai na shalandat bat ban kan long ka jingkerman na ka benta ka jaj benreu ka jongi sashi sien pat pai ba ngen yami renti ya ka arfoi terek bat ya ka jingkershan ya ka voice of the people party ka jingjap ka jongka kan long ba uplay ukwa sashi sien pat ban pen khia ya ka jaj benreu ka jongi bat ya ka jala ka jongi tangkine ki kentian ki ba khendian uplay shibon kuplay share jangu play unkar khu ya phi iwai pe wei baro uplay unkar khu ya ka jaj benreu ka jongi baro ka wei play unkar khu ya ka jala mi ya ka jongi bagan dong ka jala ka bakiu shakma shakma uplay shibon ha pra uplay shibon